Kublai vibaro ki viewers la video ki supporter juno handai hakane ke video ni pe biang menta khandiat hakabede ba ki kubo sport kata hakabede ba ki jingle kai jong u king of football lani ta goods ubade u Lionel Messi te ngila saki ya ke jing sharem no Lionel Messi ba ka team ke jong u kata ka Argentina hakane ka final World Cup jong snem arja ro phonriu hakmat ka Spain ngila saki ag jing yam ag jing snosi ngila saki ag jing comment jong Spain hanai menta ka kanti une klori le ka ba bananam tam jong ka porthei uban sa shong khan no hi shen na kari Argentina saya khun biang sajisin banyora ya ka champion ha ka club ke jong u ka ba udang yele kai kap hadu kini kisni kata naga club Inter Miami jong kari USA di nomor kata kani ke jingele kai champion kande hapneng ka club na po USA kata ka Inter Miami ka club ke Messi ulayele kai ban ka Cruz Azul ke ka club na po Mexico kini ki arteli kinsai kendu ha ka khandriu tarik u September arjar apnriu ha ka stadium ke badang thmai jong ka Inter Miami ka new stadium ban la pentikenaru ba kani kande ka sin ke banengkong ba lada ka Inter Miami ka job kan yora ya ka trophy ke banengkong du ha kani ka stadium ban ha ka jingalam jong Messi kum u captain di nomor kata ini ki rangile kai bak kan saitam jong ka perthei ki balaya so bat ka Inter Miami kata nengkong kum usi Depol nang ta Casemiro bat u Luis Suarez kila don meta saungut ki rangile kai ki bakon sai ki ban sai shimbenta ha ka te ka final jong ka cup ki ba kini ki atli ki champion kin sa kandu di kumsi benda ban mau baya kini ga champion la penile kai ba la shim na pening kini ki atli kiri hapdeng ka champion jong ka Major League Soccer ka badai na po USA kata ka Inter Miami ban ka Liga MX ka badai na po kari Mexico kata ka badai jong ka Cruz Azul kinsay kendu bat kinsay aireng hakatay katarik ka bangalabeb at patsnyaw di nomor kata la dap hikwa ban peje gani ke jingel kai champion Messi persai kati ka klub barat ba jong kari Mexico pila ban download lani pila ban pe lemba ka link jong u Apple Plus apps di pila ban stream nang tu lani pila ban download yo apps bat pila ban register bat pila ban page ya ka live show jong ka match hapdeng ka Inter Miami bat ka Cruz Azul ke ban salong ha kanru tarik u September arajar arpondre